Yeroi trai sai sin pat ngai kle pi paro ha kerteng ka batyang tam ka jo jisu te mentai ka sngi ka ji kai ka bangan wan ra she pi ka dei ka ba kumno ngin kni kan thet ya ki nong pop ngin kni kan thet ki nong pop na ka du jo ding ka ta ka ji kai ka banga kwa ban wan ra she pi ha ka ni ka sngi ti chua ba ngin ya le cha te ka jo uble te to ni le lang ka jing duai Ablay be chunga wan man ai ngo ibe na mar ka jing bha ba ka jing ai ba ka jing snai ka jom ken ko pa be chunga ngilong kumne ko man ngilong atrai ka de na mar ka jing e ba ka jing ai ka jing snai ka jom ken ko pa be chunga na mar ka ta atrai ka ni alot ka burom shame ken ko pa be chunga pa chua ba ka shakri ka jom ken ai ka ten ka ba khot ka jom to wan but slet no inga ka jing ka slet blay ka jom to kur khu no ai ni lang baro ka jing ka khu blay ka jom ken ko pa be chunga wei ka ten ka ba ka shakri ka jom ken yo ban kren ha ka ka khle man kan long ka jing khu ba ka jing man toy kini ki khon ki jome ka pan sle ki ba kin la atrai ka ban trai ka mi ka e ka ba me men kren lang ba ka shakri ka jome atrai ka ha ka ri ka si aw ble be e chunga shimti ka por par ran sa ka poti sang ti ki ba khoi ka jome ti yo lo me ka buram pan per ta ba khoi ka jome jisu pan na su da hallelujah amen but amen hero itrai tere ya be chakak tin ka jong ble mine pet no juda ka khat ka ba ar khulai te namar hang ne kiba bon hi nga sngo tho ki de kiba pat da sngo tho bha kiba pat chem phang bhai ka tin ka jong uplay namar kata nga ko an pat sngo tho e phi ba ka shithi jong juda ka don tak shilen nong te namar ba ka don tak shilen nong te onda ka poi ka por e phi ba phila de ban ai jing kran te le se phi de ban kran na ka ni ka ban ta te wat nom ong ka lan nong ka baning kong ka khot ka ba katta hen rei phi de ban ong ben ngan puli lane ngan kren na kashiti jong juda kamut kadekot ke bakat kata kamut penshim be tang itu kadekot namar balai namar bakadan tang silin nong pim la ban ong nagalan nong ke baning kong kadekot ke bakat kata men te nganget pilas ngot ho halor kane ke benta te namar ngas ngot ho ki babon hi hang ne ki de ki bam pat da shem phang bahai ka tin ke jong uple namar kata kwa ban ya thu ipi ba kono ka badon hi tak shilen nong ka bamon pi haban le kum no pi haban ong naka shiti jong ujuda ka de khot ka ba katta te pin yai pat cha prang men te man tai ne pet ya ka ne ka de khot ka ba arpulai ka ong henry ki wei pat to pin em da ka ba kne kan that ya ki na ka ding ka ba mod kne kan that ha ba ong kne kan that phi sngo tho ka ba mod kino ki brio ki ba ha jingpynshisha kim dei shu ban yo e ka jing pen em namar ka jing long pop ka jong ki ka jing long tit ka jong ki ka jing bom phai ka jong ki sha uble ka mod ka benta ka jong ki kala dei bet bakin le chadu jo te henre tang na ka daw ba phi pat phi du wai tang na ka daw ba phi ya side na ka benta ka jong ki phi la kne kan that ye ki na ka ta ka du jok ding te uble ukwa e nga ba dia phi bangin long kita kibriu kibala ban kme kan that wat e kita ki bom i long shu wat e kita ki ba i bala do jing kermen te hanrai kum ya kita leng ba ka jing du wai ka jing ya sa ka jong phi on kne kan that ye ki na ka ding kata ka dei ka ba ublei ukwa ya nga bat ye phi bat ko ong shu kum no ka te ka jo ublei bat e ki wei pat to isn e da ka jing shep ten bat ngen isen e ru da ka jing shep ting namar kumbang ala jukran kumban chu ban biang man pen kan mau biang ka jo te om leleng ka ba mod haba pi i ki nong pop papli ka ba mod pen isen e da ka jing shep ting yo ble te om ba pen i ben ki nong pop papli namar kumbang ala ju ong na wei pos ko ke por ba kam de yengi bangin i ben ki nong pop papli han rangi haban isen e ki haba ki don hakano ka jing long pop bat ni haban chep ting ya ublay bangin iben ya ki henry bangin duwai ya ki da ka bangin isen a ya ki lada pila don ya jing isen a kamut pila don ya ka do nut pan duwai na ka banta ka jong ki bat leng ba ka ta ka jing ngor ka jong phi ka ba phi duwai phi minot na ka banta ka jong ki on kene kan that ya ki na ka ding ha ka nugur kom kene kan that ngan example ya phi kala don bun ba ki ba ja kum kine ki jing ja ki ba
dang tang shipang hi udon uwe ubriu uyo asngau ba kadon ka jingelap madaba don ka jingelap kasngau kendo ha ka do nut ka jong ha musngau kendo ule ban sngap bat ha ule ban sngap bat kayo ka jing pen kendo yo ka jing kelak ka mut batang shibet layap no kamut ka to ka re kata ka jing kini kan that ngale kumno ngani thu ipi ha ba ngale chanu le sementa kalau don ko ikapor ka bangale chajuai nga hapan shong kali na po Anjali te hado ban po hajuai te haba ngayo ban shong hatu po kali ngayo ban ya kran ba u driver ngaju kali hatu pishu juduai ni em sha pen mi na yeng man ka sngi philet jinglet ban kum ta ter ngaju kali ngaju wat kilat kilati kum no bangan yo ban ya kran bat ki pat haba ki thu ki ong em ngala long kristan la khai nga ha kalong yeng kristan han re ngam juduai ngam ju e bat kum ta ter bat ngayo ban ya thu yo jisu ha kali ka banga shong bat ko ban ong ye phi balada itoi breu lada uto breu uyap no kum shibit damit lada tang na kataw ka bang nga ngala yalap ha ka to ka sngi kumba arkanta lani ting ting da block kaslam lai kanta saw kanta ru ting ting mashalong she juai lada block kamu ngayo kalat ban selok bat katukan kata ka jingkini kan that lada ni nyim sngau le rai bangin plai ka kerteng ka jong utrai ka bot tang namar bangi pla ka don kata ka jingpen kendo bat kitu ibreu ki shyo lat ki yo ka jingpen em tang namar jong phi te ka no ka long ka jingkur khu lada uto ubreu ubala de ban lek chadu jo uyo ka jingkur khu na ban ta ka jong phi tharai phi nam yo ka jingkur khu ma phi le phi yo kampalat ban yo uto ubreu namar kata tongin ne kan that da ka bangin wat ki lat ki lenti ngin wat ki lat ki lenti ban le kum no ban kini kan that igi nong pop la kalong da ka ba phi plai ka shintur ka jong phi da ka shintur ka jong phi la kalong de ki jing duwa ya sat ki ba phi duwa ya sat man la ka ski to phi long kita ki ba ni kan that but what nam I ben komenta phi yo I ki minister ki jongi phi yo I ki kin don ka jing snei ki ba dok I ki ba sok ba kum ta ter han re phi ha pan du wai na ka ba ta ka jong ki te what nam sngo thai wa nam sngo satya ya ki han re phin du wai ba kin yo I ka jing kala ka ba mon ara ki yo kalat ne slok ya slong la se pide gi bahing gi bahasam pio kalat bane kendo la ni pide gi para marjan marpa pio kalat bane kendo telese la pio kalat bane kendo kabamot wat ki lat kilanti ban ya tho shapang jisu ban kran shapang jisu ban duwai ru na ka banta ka jong ki henre om ba pen iben yaki lane ba pen kran ben yaki lane ba pen tim yaki henre duwai na ka banta ka jong ki ya sat na ka banta ka jong ki amen Namar ba kaktien ka jong ublay ko ong kumno ko ong ba kaktien ka jong ublay ko ong niya pet na u Ezekiel kalanong ka ba arpo ar kadkot ka ba no kadkot ka ba laipo we Ezekiel kalanong ka ba arpo ar kadkot ka ba laipo we ini pet ayu ka Bible ko ong bat ngalawat ya ubriu na pedeng jongki uban penyeng ya ka jingker bat uban yeng ha ka jingpra ha kmat jonga na ka banta keri banganom penjot ya ka hanroi kam syam satya uble uwat ya kita kiban long ka jingda ka jingker leng ba ka jingduwai ha ba ngingi duwai ka long ka jingda ka jingker ngingi duwai nang ne hanroi ka jingduwai ka jongi ka la ban ya dai ki ba bon ki mensing ki ba korot ki badan sya jingai nangi Namar kata uble uwat kum yangi henry ka Bible kaya thok ong nuk ong ba henry uble uklem syam henry ai ba uble un syam ya nga ba un syam ya phi ba uble uwat ya kibriu kiban penyangi ka jingker namar ba kani ka ktien ka jo uble ko ong kumno ko ong henry ya ki wei to pin pin im da ka ba kni kan that ha ji sya uble jongi ulong uble nong pin im te henry hang ni ong to pin em kabamot kumno kabamot ba ublay udon kam ka jia tray lang ublay bat ubriu kata
ka dei ka an blei ka ba ublei ula hi dala de ban pen em ya ka prathai barok ko wei hanre ublei unom le kom ta uwat ya nga ba ya phi bangin long ki nong du wai ki nong ya san bangin long kita ki apply ka ten ka jong ublei bat ba ki priu kin yo ka jing kur khu leng ba ka jing em jong nga ba jong phi namar ba ong ula wat ba on om pen jot hanre u klam shem bat ha ba shem ule kum no ni pet ayu ka bible ko ong shu namar kata ngala tekno elaga jing bitar halor jongki ngala thangdu yeki de keding ke jing bitar jonga ngala wallam ye ke jing ngala wallam yeki lenti jongki halor ka klet jongki hi au frau play pi play pen i ke jing bitar yeki breu ki ba pop namar bam don manu ba ya sai namar kata nga ko ba ong ya pi balada ublei ula pen em ya pi wat nom chong ja that henry tok ne kin that no iki nong pop papli namar ublei wat iki tai ki ban pen yang ki jingke tang lada piด้วยma pi on pen em ai ki nong pop papli ki balade ban let cha du jok henry pi la ban ki ne kin that lang ba ki jingด้วยki jong pi kata kadai ka ba ublei ukwa palat ya nga ba ya pi bat ko ong kum no ko ong da ka ba shun what ikata jing pong ya ka bala pen bet tingit na ka jong ka do ni ha ban chuan ya ka jing im ka jong ni dai ban ong man chuan ni ka man sim ka jong ni e ka man sim ka jong ni na ma ba ni e pala ka man sim ka jong ni sa it ya la de how try ni sa it ya la de how try ba try sat ni da ka snam ka jong ka taw ka long ba ni e pala ya la de amen tenre habangila it padi ungin choni kan ka jing em ka jongi ka balong nakabantai ala dingin klet no henringin le ya ka aka nakabanta ka kerteng utrai amen ki preo ki bala shon ya kan ka jing em ngan ong ye phi kim ju le ran man plai ka kerteng ka jong utrai henre ki bom pat shon pat ikan ka jing em ngan ko haban ong ye phi haba kilas dang man plai ka kerteng ka jong utrai tal shu dang man no na manu ba ben ka ba mot ki la thai no namar ki sngew le ran namar ba ki dang it ya kan ka jing em ki bala it pala di utra la de la sngew tho e ka jing khat ka jong ublei ka ba ublei ula khat hispa na ka ba hispa ba kin tre full time ka kam ka jong u kim salia ban it no ka kam ka jong ki namar ba ki la shoni ka jing em ngam ong hi tu i ba ublei u klam khat full time kapawat ba om dai tang ki ba ublei ula khat full time ki la ban job man sim hanre ki ba ublei u klam khat full time ru ki la hi ban job man sim namat udon uwe ubreu ubatrei kam police te hanre om ju shong ja that haba om don duty uju let na we ka jaka sha we ka jaka but I bible study ye ki breu khnang ba ki breu kin yo ma e ka jing pen but chi bon ba ki man sing ki ba kodor ki yo ma ka jing pen leng ba ka jing 3 minute ka jong u namar ula show ni ka jing em ka jong u da ka ba om ju pen ja that ya la de om ju ras ya la de haba om don duty u let pen ya slap haba dan duty upule ka ten ka jong ublei haba dan duty upanat por ba ublei nang un yo ban let pat sheki mensin ki ba koror ban long ka jing kur khu ban ha ka jakka ka ba udon uju ya lap e ka gospel ka jong try namar kata lada pila shoni ka ne ka jing khong ka balong ka jing em ka jongi ka ba ju pen bet ngit yang ni na ko ka por chi ko ka por gan ong ya pi pin sngo le rai man ply ka kerteng ka jong try compare kam da dai batang bangi ki batrai full time ngila ban job shibon ki man sem ki ba ko don han renga ong ye phi la da phi don hi ka don wot ban job man sem man ne kan that ya ki nong pop na ka du job ding kwa ban ong ye phi hang no ha ba phi don phi la ban plai ka kerteng ka jong trai hang no ha ba phi don phi la ban duai ban ya san phi la lala pi don kamon nga haba nga shong kali nga le chajunga nga nong ye pi ha po ka don hot nga ju duwai nga ju yasan haba ngam don lat ban ya kren bat no la dangan ne kren ru nga ne kren bitang na ka bataw try bala dangan kren ru ha ka don hot ka jonga nga ju wat kilat kilanti ban le kum no ban duwai ban ya sat na ka bagi men sim ki ba koror namar kata compare la uble la khat ye fi full time ya chaprang la da uble u khlem kharu om le ha ka do ka jaka ka ba pidon phila hi ban tre ka kam ka jong uble phila hi ban plai ka kerteng ka jong try phila hi ban long ki nong duwai ki nong sat amen te kai ka bang akwa ban ong ye phi le se don nap deng jo phi
และเสร็จต้นนับเด้งจงพีมันโนเรมันโนบาพีเอ็มกับจิงเอ็มกับบะคุยกับบะสุบาพิมจูบิชนีพิมจูลอร์นีพิมจูทักพิมจูชูกอนพิมจูเป็นสงอสิยันโนรูพีเอ็มเบกับจิงเอ็มกับบะคุยกับบะกันตังพิมจูดีซิกเรตพิมจูดีบิรีพิมจูดีกิยาพิมจูยาไมพิมจูยาเนี่ยกับบะพีเรอูเปรียวละเนกับเปรียวกับบะฮอกฮันไรงาคว้าบันอ่องเยพีลาดาพิมล่องกับนองดูไว้ละดับพิมล่องรูกับน้องพลาละเดี๋ยวน้องพลายกับกระเตงกับจงอุตรายกำมันต้อยกับตุกฮอกกับจงพีกับลงตั้งกับสระเด็บจดหักมาจงเปลยน้ำมันเงียบเป็ดมันตาขึ้นเดียดเชพังอุนีอูบริวอูบะฮอกเฮนรี่ลาชูกเนกันแทดยาอูตั้งน้ำมันอูไวปัดอูบะดูไวอูบะยัสไซนักบันตากระโจน้ำมันกระตาวัดสงสรองพีกี่บะจูเอ็มกับจิงเอ็มกับบะฮอกระดับพิมพ์บัดพลายอุตรายนาโดมันตากัสงีกลากระบวนวัดอ่องบักงามนั่งชีกันเตียนอาร์กันเตียนกัดบาลาเอกบอร์เละเอกตากัดบาพีนังเป็นมะเลียนอูเบลอุนนังกุรคูอุนนังไอบอร์อุนนังฮีไกเกนังกวยกระปอร์ชกวยกระปอร์กุมมันตา example มันตากินีกิบะฮีไกเนียกาลีดังนิงกงกิมปัดดันนังบาเรฮะบะกินเนียกิลาลังสตากินีกินองฮีไกini kita teragi kam furniture lah ne kumno ter kamu dang sedang kidang tluan henre haba kila le kamu kala ya chaprang te kalau kum tahi ha ka bayede bat ka pi plai ka kerteng ka jong utrai ru dang sedang pi tluan pi knyo pi le ran henre kan poi ka por ba pinam le ran sho pinam knyo sho namar ba pila sedang ban yai tre yai le da ka bon sngoba ya ka man ka jong ublei un ai bor ya phi na mar khatta la da don nap ding jong phi em ka jing em ka ba khoi ka ba snor ka ba hok henry la da phim ju pla phim ju du wai ka ba mun ka man toy phin nam yo ban ma e ka jing ku bat ka ba snow si le yo ba ka jing im hok ka jong phi kanam la ban ra beneng ye phi kata ka ba kham snow si sho te menta ngin ya pet ya uni ubriu ngin ya pet ya uni ubriu ngin ya pet petros kala nong ka ba ar ka de khot ka ba nyo ar petros ar petros kalau nong ka ba ar kerkhot ka ba nhiều ko ong kum no teu la kne kan that no yau lot ba hok yau bala pen ngau satian wo da ka ta ka jinglong ker et jong kita ki ba man pi ka bible ka ya thu shai ko ong kum no ka bible ka ya thu shai ko ong ba ulot ulong u ba hok ka bible ka ya thu ko ong kum no ko ong ba ulot ulong ubahak te henry la shukni kan that ya ulot amen la shukni kan that ya ulot tang namar jong no tang namar jong u Abraham u balaya sai na ka banta ka jong u ka bible ka klem ong balakni kan that ikitu ki prangut hakapor jong nowa ka bible ka klem ong balakni kan that yo enak pindah pulih Petros ningkong lai arpo pinlap hang to ba ka bible ka klam ong balak ni kan that hebrew khat wei san chapang enak ka klam ye tho balak shu kni kan that yaki henry ka bible ka ye tho ba lapen kan ria balari pen em yaki namar ba kilong kita ki ba bet ban yo ya kata ka jing pen em henry ya ulot la shu kni kan that da ka jing du wai ka jong Abraham haba nga perkat chapang Abraham ka don ka jing perkat hanga ba ngaru nga ban long ku balong Abraham bat kat nong na pedeng jong nga ba na pedeng jong pi ngine pet menta Genesis kal nong ka ba khat pra ka ba khat nhiều Genesis
Genesis kat pra kat nyo ka ong kumno ka tien ka jong ublay pin dapet ka ni kala nong ka bakat nyo kin puli bet ter pin puli bet kini na do ka ni khot ka baning kong ka khot ka ba khat nyo ter na kala nong ka bakat pra pin pet pin lap hang ni ba u Abraham uday unong ya sad u ba shisha kata ka de jinghisha Namar ba uday unong ya sad u ba shisha namar kata ublay ru ula ong hato ka de mo ya nga bangan buri no Abraham Namar kata uklam buri shua bo un penjat ya ka Sodom shua bo un penjat ya ka Sodom ba de ka Gomora ublay uklam buri na u Abraham henry ulayat ho balay namar udon ulot ha kani ka shnong ba ulot ulong ukon ruit jong u Abraham Aku aban ong ye pila da pilong kino ya sad ke ba shisha Oblay onnom buri ay na pishua ba unle ka ka ba bahane ka ba sneo ya ga yeng ka sam ka jong pi ba hing ba sam ki jong pi la ne ki lok ki jor ki jong pi hadre unde ya tho shua ba unle e kata kanongot na pedeng jong pi don ka jinga dei kumba u Abraham udon ka jinga dei ba ublay udon ka jinga dei parlok udon ka jinga dei ka ba ngamla syaban mudur haduk ka no ka jinga dei ka jong Abraham ba ublay om shelo buri na u Henry ublay ulayat ho ya u shua ba unle ya kane namar ulot uday ubom don hak ba un yo e ka jing penem uladai bani yap lang uladai bani jat lang bat kino Sodom bat Gomora namar ba ka Bible kayat ho syapang ka jinglong ka jong ungin saya pet kam shipang namar kata ngaku aban ong ye pi ba pinda pet ha kane pinya i ka jinga sat ka jong Abraham kam de shok ka jinga sat ka ba monu mala ngai i ka jinga sat ka long ka jinga sat ka bala slam ba namar kata kat nungut na pedeng jonga ba na pedeng jong pi ngi penlut por ba nia sat na ka benta ka yeng ka sam na menta ki lok ki jor na menta ka perthai hi baro ka wei kat nungut na pedeng jong ngi penlut por ngi da syong ngi da penlut por kmat jong blay ba nia sat na ka benta ki mensim ki ba kordor wa Abraham hang ni udah ya sat lese uperkat umpai perkat ba ulot ubala judan ba umpai perkat ba ulong uta ubriu ubat dei hok mania yap lang ba kita ki nong Sodom hadre ula perkat lese dan san pawngot lese perkat leng ba ka jinglong jing im ju ladon manura manu yo ma de ka jing penem handre wat ka ye ka jo kim dei hok wat ma hi dei hok man yo e kata ka jing penem ka Bible ka tho batang shi pawngot rom dan Kabut tangga ying ke jong urum dan bat ngaling ong ba ulot rum dei ba udyo namar ka Bible ngin dai pet chusu kam se kamat ni yo i ke jinglong ka jong ulot ba ulot dei ban yo i ke jing penem han rai tang na ka daw jong ka jinga sa jong Abraham lakni kan that yo namar kata ublei ukwa ya nga ba ye pi ba ngin long ki no ya sat kom balong Abraham ba ngin la ban kne kan that i ba hi ngi ba sam ka jongi lagi badai hok bakin let chadu jok han retang namar jonga bat jong pi kini omat ya ka jing penem bat pina pet bakin ka lenong ka bakat kandai pini ka lenong ka bakat kandai kaya tho bat kita ki arkut ki angel ki le 1 point sha Sodom la jan met ba ulot ula shong ha ka khardap ka Sodom bat ha ba ulot ula yo i yaki ula yeng ban le tan yaki bat ula dem krup yala ka khmat hado ka khandau khana puli kum to ter pinyo i hang ne ba lang ba ka jingya sat ka jong u Abraham ublay ula ai ka lat ka lenti ula penjalat khnang ba undon hapo ka khardap jong ka Sodom hapo ka gate jong ka Sodom mania syam bat kini ki angel khnang ba unyo ban le bhaya ki bat maki kin yo ban pelat yaki na kata keding kaba ublay unsa thangdo ya ka Sodom ba ya ka Gomora ublay penjak nang ya ka nikalat dei namar ka jingdu wai ka jinga sat jongdo ka jingdu wai ka jinga sat jong u Abraham ban ngine pet menta ayu ka Bible ko ong ngine pet menta ter namar pa hang ni kini ki brio kilayat ho ya ulot ba satang
katu kat nipor ba on sa thangno iga Sodom ba iga Gomora namar kata ulayat ho kilayat ho ha u Abra ha u Lot bat ulat ru ula kran ya ki persa kurim ki jong u namar ba kini kila yatho ya kata ka kaman saja bat ngini pen ayu ka Bible ko ong ulat namar kata ula lechabar bat ula kran ha ki persa kurim ki bala shong kurim bat ki khon kan the jong u bat ula ong to pen ki no to pin ke jot to da wan no na ka ne ga jaka na ba utrai un sa pendo no thiau ya ka ne ga nong ba hanrai hakmat lagi persa kurem ula imat kumba ukran biria ulat hang ni ulat let ban ya tho ban ya lap ya ki ba ble un sa penjot no ika Sodom ba ko Gomora hanrai hakmat ki persa kurem ula longkum uta uba biria balai ula longkum uta uba biria namar ga kwa baniat ho ya pi ba nanor ba long ubri ubam ju pla man no ya kerteng ka jong trai bat menta usu pla kan san bat nalor kata ka jing pla ru upla da ka jing arten upla da ka jing bam nget namar kata kim shem langet nama lo dang ini pet eka jingpynshisha bangin pynshisha kata haganu kerukom ba ngila ban snotho ba ulot uklam nget bat upla ya ka kerteng ka jong utrai upla yaki eki ban saja upla da ka ba artatin ladang ni mentangi plai ka jingwan arsen ka jong utrai da ka jing artatin manu ban nget ya nga ba dia pi ulat ruhang ni upla ya kita ki aka baro khoj hari upla da jing artatin namar ngin ya pet bat ngin pynshisha kata ngin ya pet kan ni ka khot ka ba khan riu ko ongkum no kat ba ula le tut kita ki briu ki le bat scam ya ka ti jong u bat ikak ti ka tanga jong u bat ikak ti ki khon kan the jong u na ba utrai ula le isne ya u bat ula ya lam no shabar ya u bat ki le ya bo biang ya u shabar kata kanong ba pi ka Bible kaya tho ba ulot ule tot hisin ba le tot ni sngo tho dei bom nget kumba menta example hang dia poshnong jongi haba kat no sin hi tayo tip ki jupen bena daka mai man la ka singi ki jup pertabet ba ban let ai no yo vaccine ban don ka jingya da bat la kata ka jingya bet jong ta ka nyang jing pang bat kum ta ter te ki to ki ban nget ki la yelet gut namar bale ki nget mangi pat bom nget ngile bom patiao ngile bom senyau bat ngim let hiru bale namar ngim nget ba utau injection ula bani dai ni ti hak ni ngi sngot ho ba ulat ruha ba ule tot kamot nget lada nget kamot ula de ban chapting ka ding ka jong ble ka saw an ka sa thang ngi sai yak do to ngi le klot to ngi ne pet na wot yo ba kata ka ding kan lapat kan bam do ini hanre ula le tot namar ba nget ni kan mau aku tu pot ba lapan bena la ong ba yom lo sho oi me jungi la ke chibor ni mangi ru ni le thiet kata kam lo shibon balai ni nget te ha ba ni nget ni pen kloi ha ba ngim nget ni le tot te gi hang ni ba ulot ule tot namar kata ka jing pla ka jong u ha ki persa ki urum ki jong u kamot kapeni ba u pla da ka jing bom nget te ha ba u pla da ka jing bom nget hang no te ula ban job ya ki persa ki jong u pikin mau ka nong Samaria haba ka kala ya shamaru jisu haba ka kala let ban pla bat kiba bon kila nget kila yang yu jisu namar kala pla da ka donot ka ba shisha namar kata aku aban ong ye pi la da pi kwa ban long ki nong pla bat pi kwa ban long kita ki ba job ban sim ki bala ban kene kan thet ki nong pop na ka du jok ting nga kwa bangan ong ye pi to long ki ba pla da kata ka jing shirham bat da ka ba pi le ru ikak ten ka jong lai la da yala de phim le ya ki wei pi pla ka taru pi long kum ka jing biria hakmat jong ki kum ba ulot ulong ka jing biria hakmat jong ki ne kine ki la pen ki I kum bo ule biria namar kata la da yala de ngimpat nget wat kmi lenti ba pen nget jubori we onda pila nget yala de onda pila le yala de sahika ye ki we ka sok ba man pen nget ye ki kanong Samaria kala job ye ki mensian namar balai namar bakala nget wat nam long kum balong ulot ulong ti ulong uba hok hanre ju pla menu bat hapo sedang man pla ru pla da jing artaten
Namar ka tin ka jong ublay ka yat ho shy. No Matthias kal nong ka ba shipo ka dekat ka ba life of ar. Ba uno ubam play ka kerteng ka jong utra u jisuru on na plahak ma jong ublay. Namar kata ka hok ka jong ngi ka long tang ka serdap jot lada ngim nuot ban play ka kerteng ka jong utra. Ngi hap ban play ngi hap ban long ki nong duai ngi hap ban long ki nong yasai. Kataru ngi hap ban play ka jing shirhem. Play ka jing snor, play ka jing net ka ba shisha. Pla na ka jing snow scam. Nama la da pin pla la pi im hok sakat no kat noru pin yo benta ha ka hima ka jong play. Namar kata yo don nap deng jong pi gi bam not ban pla ha do benta. Pi snow le ran ngong ye pi. Kelak ka bamot. Na do benta ka sngi kelak ka bamot pat sedang ban pla wat ong ngam nang. Wat ong ngam la compare la da pin la ban keren kum ba keren mangi kum ne. Kran chicken tin ar kan tin ru kalabiang kat kum ka jing ayu blay ki don ki brio ki pamla ban kren don ki bala ban kren tang san minute chip ho minute kat san minute compare ka jing slam compare ka jing gloy hanre ka do no ka jong pi don ne em ya ka do no ban play u try hi sin ma pi don ka do no ban play u try compare pi pla ha ka no ka rupam kan poi hi ka por ka ba ublay un sa pandan kam ya pi ha ka no ka bentaru but ngakwa ban pen i ka jing shisha ngakwa ban pen i ya ka jing shisha ba kadau jong u Abraham bala pen im ya ulot namar kata ngin ya pet hang ne ba kani ka dekat ka ba ar pu khandai na kani ka lenong ka ba khat khandai ka ong kum no hanre ublay men ba ula pendo thiaw ya ka nong ba jong ka pen thor u lakan mau yo Abraham ba ula pha no yo ulot na pedeng kata ga jingkelon men ba ula pen kelon ya kata ka nong ba ha ka ba ula syong sa ulot pi ka Bible ka kalem ya tho ba Namar ka hok jong ulot la pen im yo ulot hanre la ya tho ba Namar jong Abraham kata khot ka ba ar ku kandai ka ya tho syai ba Namar jong Abraham ublay ulat kan mau yo ulot Namar kata pinyo i ba kapateng ben riu jong ulot na kini ki khon kan thai ki jong u hi la mi kapateng ben riu jong ki nong muwab bat ki nong amon ki ba long ki nong shon jong ki khon Israel namar ba ulong hi kadaw jong kita hi ki kam ki bala pen kha la pen mi kapateng ben riu ka mutlap pateng ben riu ka bam itho yo blai ka pateng ben riu ka ba shon ye ki khon Israel Namar kata wat nam long pi kum balong ulot wat nam long pi kum balong ulot u hok te rega jing hok ka jong u kam la ban ra beneng yo u haji sha ula de bat inglang bat kinong Sodom hanre tang na ka taw jong Abraham ula yo mat ye ga jing pen em la shu kne kan thet yo u namar kata to ai manga bat ma pi ngin long kum u Abraham bangin kne kan thet ye kinong pop Bapli, bari ni pet menta jakap kala nong kaba san kan khot kaba arpo ko ang kumno. San arpo. Jakap. Kong to unte bau tao wa pen pai. Pat ya wa pop na ka jingyan sakma ka lanti jong u. Un pen em ya ka man sim na ka jingya bat on tap. No, ya bon ki pop len. Pi no breu ubala ban ben pai no breu na ka jinglong pop la ma pi bon ki pop len. La tap no iki pop iki jing palat namar ka tanga ong ya pi kat ma pi dang pla. La nang pen khoi iki pop ki jong pi. La nang kur khoi ka yeng ka jong pi. La nang pelat iki jing chak te chak khom ha yeng ha sem jong pi namar ka tala da don nap ding jong pi ma ching e na ka liang ulok ki khon ki ti bat kum ta ter kat ba pi dang plai ka kerteng ka jong utrai ngakwa ban ong ye pi kat ba pi dang pla ngakwa ban ong ye pi la nang kur khu ye pi la nang jubab ya ka jing kur khu ka jong la nang jubab ya ki jing duai ki jong pi namar ba pi nang man kne kan that i ki nong pop ba pli mat kani ka khot ka ba khan riu jong ka ne hi kal nong ka ba san ka ong kup no to phine phla para lok hi ya ka jing palat ba to ya duai na ka banta par lok hi ba on da pen khia ya pi ya ka jing kerpat minot u ba hok kala shibon pilong kita
kita dua ya sak kita kum no hatu pi minot man lakasni ban duwai kat bakim padio e kejuba lala pi minot kala ashibon ublay un sejubab balada ublay ujubab nakabenta ki wai pat ki mensim ki bakordor un jubab nakabenta ka jopi un korku ya piru wat nam do jingkerna wat nam perkat mau beli unjubab nai jing duai ki ba phi duai nak ta ki wei balai yang nga unjubab ka sapoi ka por ba un ai phi ka jubab ka ba khambang ka ba kham tiang nama ba phi la minot man duai nak ka bentai ki wei ru wat nam long ki ba arsap ki ba nang ban duai tang nak ka bentai ya la de tang nam ta ka yeng ka sam la jong handai duai lem nak ka bentai ki wei ru bat ka bible ka ya tho ba la da phi long ki ba minot ka la shibon te ka la shibon nak bentai ki wei ka la ru shibon nam ta ka jong phi bat da ko wei ka man siem la pelat im nak bentak ka jongpi la mak shibun ki pop ki jongpi on pelat ye ka jing ye ka sem ka jongpi la da nak bentak ki wei phila ya sat uble un ye le nak bentak ka ye ka sem ka jongpi uble un kur khoi ka ye ka sem ka jongpi namar kata wat nom do jing kermen tenge phi yo jing ker khule ma ka tin ka jong uble te to ini ai ngo ka tin ka jong trai ablay ba e chunga wan man ai ngo ek chen ka ba khoi ka jome ka ba man ai padeng jongi ken ko pa ba e chunga to kur khuno ki khon ki ti ki jome ki bla yos nga ka ten ka ba khoi ka jome to ai ken lawan pandrai kam ye ka ken ko pa ba e chunga de ka jingi ba ka jome ken ko pa ba e chunga kur khoi ki de ka jing ko blai ka jome ma ki pop ki rang ki jong ki paro khoi atra kra kur khoi ki atra kra pan long ki sakhi ki jome ken ko pa ba e chunga pan long ki nong duwai ki nga sa ken ko pa ba e chunga bat ka no ka jing dan kam ka ba ki dan kam ha ka jing im ka jong ki to pandap ki atra kra man ai ki met ka boy ka kia man ai karta ka bajrong atrak na man ai ka jing im atrak na ka badak yang kerhai ken ko pa be e chunga ablay be e chunga shimti ki kur khoi ki atrak ra o kalawai ka jong ki kan long kalawai ka ba pharnai ken ko pa be e chunga panan kam ye ki na mata karteng ga ba khoi ka jome ya rap ye ki ha ki benta baro khoi ken ko pa be e chunga ablay be e chunga te song ye ngi de ka jing e ka jome atrak ra bat ai ka jing te ka jong ni atrak na bat me atrak ra o de shisha ken ko pa be e chunga kan long ka banang scam ken ko pa be e chunga shimti ye ki kur khoi ye ki shadu ki ba bam ju kun yo lo me ka buram bar khoi ngapan ko ta ba khoi ka jome jesu amen but amen to bleng yo ban kur khoi philang baro yaro you try